Ka Voice of the People Party VPP Pynursla ka khot ka weri ki pat ba nong shong shnong ka than riwar mingi sha ka jinge ki shong kyllaiñ myngngor ni sit in demonstration hakar santrik jamang na du kapor shpo bejemen step hadu kapor arbj no pai sngi ha Pynursla parking lot kum shibenta ban pinjor ya ka jingdawa ban pinkala thamai ya ka reservation policy badru ban pinrem yu MLA ka than ubahun ban snap jar halor ka jingdawa ban shong nia na ka benta ki khun samla ka than bat ka jillahi barok away kani ka jinge ki ka longru kum ka jing snok ti lang bat u president ka party uba arden embassymot uba shong shatngan ha khardop secretariat na ka benta ban pynbor ka sarkar ban snap ka jingdawa ka party ong uba man bhalang thaba o convener jong ka VPP Pynursla ha ka karwo shakilat pathai kubor